Pej prolog ke jinglong ki Khynnah Skul menta ke sngi wat Ïaka sister ru kim kumno ki kren jeklia kren ki kentin ki bas new tam ho perthei kane ke video menta kala sapriang bha haransan social media kine ki Khynnah Skul ha Bihar ki kren ye ki kentin ki bajaklia tam ya kane ka sister bapli ki kentin ki bapim mudur ki bapim poi prakhat kum ki kentin ki kren ya kane ka sister ki ong Ïaka belai sister phim phong ya ki jain kum phong kitu ki bru ki belai ya ki kam Dakait ngam kwa ban khot iki kerting kwa ngam kwa man pau iki kerting jong kita ki brio ki balai kam Dakait ma phiru phin sabitar si sha prolog abai pipit ya kane ka video kumno kine Khynnah ki le ya kane ka sister ba don ki biru ru ki ba don sharut kim kren ya kine Khynnah ba ki ne Khynnah ki keren ya ki kentin ki bajaklia ya kane ka sister kumno kine ki Khynnah ki shlur shisha kumno ki nut man le gum kine ki jai kam bar ki record ha kapor ba ki keren jaklia ki keren ya kentin ki bas new ki record bat ki pen viral ki pen sepriang ya kane ka video ha social media